Ban ïa pynkloi, haba kumno ïa ka state, la ïoh ïa ka state, leh ka lynti kaba dei, ka non-violent direct action, ha ka jingïalam ka rangbah jong ngi kaba mynshuwa. Ngam ju klet, nga hap mention hangne kin ai burom sha ki, ïa i Bah J J Swell, Bah Ring, Bah Stanley, Bah Hoping, nangta kiwei kiwei ki rangbah kiba don. Ba la ïalam ïa ngi da ka lynti sheptieng, Blei, tip briew tip Blei, ban ngi sdang da ka jingduwai. Nga kynmaw ïa ka 10 tarik September ngi wan picketing hangne. Haba ngi mih na shnong nga dei na Suthiah, ngi da duwai hangto ha madan. Nangta ngi leit ha National Durbar Hall na kiwei ki dong ba spah ei ei ki volunteers, hangto ruh duwai da uwei u pastor, rangbah jong ka Balang U Blei, Pastor Moore Wilson Laloo. Bad ngi sa wan hangne ngi picketing bad ngi ka la long successful, ïa ka state la ïoh, ïa kata ngi tip. Te halor kata ka jingkylli jong phi shaphang kane ka reservation, kaba ngi ïakren ïa kiwei ka 40 ïa ki Garo, 40 ïa ngi. Wat naba sdang ruh ka long defective. Tangba ngi ïa shah, ngi tolerate. Namar ki nongïaleh jong ngi ba Hill State, lehse ki i kato ka por hap ban leh noh ïa kane ba kan ïaid beit kiei kiei katkum ka jinglong ka por. Te kan shu long normal kumto. La base ïa ka na kane ka number of post. Te na mynta ha kane ka roster re kim base na ka number of post ban ïaid beit ïa kata. Ki fix ïa kata ka roster system kaba kin peit na ka cadre. Ha, shu buh mynta ka cadre ka mut, shu buh mynta ka kam peon kin peit ïa ka office don Garo ne em. Don kin thung tang u Garo. Ka mut jong ngi kito. To. 50 snem mynshuwa. Retrospective effect mut ba ïaid da dien. Phi donkam ïa kata ba ïakren te to ngin ïakren ngin peit retrospectively. Kumno ka long. Te tai ke. Dei ba shu pyntynñian beit. Namar ka court haba ka rai ka ong ai ka state government kan peit. Te balei kane ka government kam shym batai ha ka rukom ba dei all parties, all stakeholders, all NGOs ka sngewthuh. Namar ka sngewthuh ïa kane la ñion 50 snem mynshuwa ka mut ka jong ki ka la ngai la ngai. Ka wan kato ka backlog. Ka la heh palat, ka la ka mut jong ki suda. Te shaei ki jong ngi ki ñion khlem pyrkhat ïa kata hi, kata ka long very harmful. Te na kata ka daw la shu pyntreikam. Te nga support ïa kane ka movement. Ngam wan hangne ban ong ban shim kabu ïa ngam tei ïa kata, nga wan ka mynsiem ngi dei ki nongïalam state ba ïeit ïa ka ri. Bad nga wan da kata ka mynsiem ban ïa don lang bad ngam kwah ruh ban interview kumne, hynrei phi la wan te welcome. Ai ba kane ka interview kan ai mynsiem ïa kiwei pat ki para doh para snam, khamtam ki senior citizen kum ma ngi. Wat ïa shong ne, wat ïa shu peit nangto katba lah pan bor U Blei ïa wan shane jaka. Kum kine ki support shi kynta ar kynta shu don phi ki riew rangbah. Ka la biang. Wat sheptieng ïa u briew. Kine ki nga phi kine ki party riewlum jong ngi kiba bun. Ki ban peit ïa ka jaitbynriew, wat peit ïa ka shuki jong phi. Lashai ki ksiew ki longdien jong phi kin sa kdew kti ba phi ïaleh kumne. Ki sofar kito. Katno snem phi ïa long MLA, long minister. Kito ki khun ki bynta ki grandchildren, great grandchildren, what will happen to them? Lada kane kane kin shah ñion, shah ñion ïa kane. Ngi donkam ban bring at par. Bad ngin sa peit ïa kata kaba long prospectively. Ban da ïatai ha ka rukom ba dei, ym dei shu synñian. Ha? Ban shu ñion beit ïa ka Khasi Jaiñtia, Khasi War, Khasi Pnar, Bhoi War, Bhoi Khasi Bayar. Naduh ka census 1981 nga don ki record statistic. Ha jingshisha reservation la base katkum ka population ka jaitbynriew, katkum ka numbers. La base nangta all India pattern ka dei kumta. Hynrei ngi tolerate. Bad la ki ai 40-40. Hynrei ynda la wan sa kane ba la mynta roster system ka la long shu ñion. Bad pyntynñian. Kumba pyntynñian ïa ka jah eh ha u khyllung ba palat kata. Ñion, ñion, ñion da ka bor, ka mut da ka authority jong ka government, which is very wrong. Tang nga don ban kren. Judiciously. Khlem pyrkhat shiliang tang shato. Ka dei long fair. Ka government ka take care ïa ka Meghalaya baroh kawei. Khasi Pnar, Bhoi War, Khasi Bayar, bad ïa u Garo. Bad peit tang kawei ka jaitbynriew jong. Kan kren beit ba shai, namar u dei u Garo, Chief Minister, u peit tang ïa u Garo. peit dei kiwei kein, namar phi shong katei, phi peit dei kiwei jaitbynriew, phi peit ka Meghalaya State baroh kawei. Kaba ngi la ïaleh state la ïoh. Kata kein, bad ban da khot ban da ïatai ka rukom dei. Ym dei ban shu tyngiat. Bad ym ai lad hi ruh ban ïakren. Kam dei, dei ban ai lad. Ka la bakla. Hynrei ngi ïaishah. Ngi la ïaishah. Ngi dei ban tam ma ngi tang ngi ïaishah. Ba ki la leh ki rangbah ha tu por. Te ngi ïaishah. Wat ïa kane ruh ka dei ka por ka ïa mynta kaba hap review noh. Namar ka population jong ngi ka la bun, u bastad balang jong ngi u ba bun. Hynrei ïa kata khlem kren wanrah pat ïa kane ban wanrah ïa ka 50 snem mynshuwa pyndap sa kaba duna. Ka nang sniew nang sniew, nalor ba ka long defective, mynta ka long poisonous. Ka long kbih ïa ka thungkam thungjam ïa ki khun jong ngi. Ka long kbih te. Mynta ri te mynta u Khasi nangne na secretariat kin peit. Ha kane ka post LD katno ngut ki don ki Khasi Jaiñtia ba ki Garo. Oh, ym don. Garo. Dei ban shim ïa ka jingthungkam katkum ka number of post. Ki peit, ki jong ngi te kiba la don ruh mynshuwa te ki don te. Mynta na lait kito te. Space kane kaba dang treikam mynta ka status quo. I want status quo. Kaba kane. Ym dei ban pynheh ïa kato da kaba wanrah da ka roster. Ngi ruh ma ka dei ka. Ki seng bhalang api le phi, pyrshah le phi. Phi bun, phi thih ïa ki issues, to ngam ong ei, hynrei kane ka dei u bun lum. Ban treikam treijam. Te balei ban shu support 100 and, dei tang 100%, 101%. Ka dei ka issue. Nga ïa peit ei ei hangne, peit ïa ka jaitbynriew. Kumba peit ha ka por ba ngi ngi state, ngi peit beit ïa ka jaitbynriew. Ngi peit beit ïa ka jaitbynriew. Ha kata ka rukom kane ki seng mynta ki peit ïa ka jaitbynriew. To sa ïaleh kaei ki leh, mynta ki dei ban tei ka jaitbynriew ka don ha ka jaka kaba ym dei tang ba ong ha tmier riat, ngi la don lypa ha riat. Tang ba pat ïap. Lada ka ngi shah ïa kane ka roster ba kan pynngam ïa ngi baroh ngi ngam jyllop kumba ngam ko tam. Ngi khun kito jong ngi. Ngi te nga la retired. Nga kren ka lawei. Nga ka daw ki ko phi ki minister ki party ruh. Khie joit. Pan bor U Blei khie joit. Ong ïa phi, la phi phim support ki, ki dang don mynta ka bor. Ki pyrsa, ki ksiew, ki kren shteng, ki kren pateng, pateng, ki sa kdew ki ïa phi ba ki sa kdew. Lada phim ïatrei ïa kane ka issue. I'm not against or favor any party. I'm not talking about party. I'm talking about the jaitbynriew. Ri Khasi, nga kren ïa kata. Ba ngin exist.